khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Mawlai Circle ka la leit ban khynra nongtrei bar jylla ha ki showroom kali kiba don ha Mawlai Mawïong kum ka Toyota, Tata Motors, Mahindra bad ïa kawei ka petrol pump. Bad ha kane ka jingleit khynra ka la lap ba ki don ki nongtrei bar jylla kiba ki kot ki sla jong ki ki la kut por. Kumta ka HANM ka la ai por ïa ki shi taïew ba kin pynbiang ïa ki kot ki sla. Kane ka seng ka la kyntu ïa ki kompani kiba wan seng kam seng jam hangne ki dei ban phai khmat ban thung kam shuwa ïa ki trai jylla, ym dei ba kin shu wanrah briew beit nabar katba ki mon. Ka don ka, kane ka portion ngi ïa mynta ka don ruh ka complain ruh. Ha Mawïong ka don ka jaka kiba ruh ngi hoi ba kiba sah hangne, kiba sah hangne, kiba sah nabar ruh mo. Te ka mut ngin ai por ïa kane saw san sngi ba pynleh. Kano kano ruh, hooid, ngin ai por saw san sngi, ngin kumta ngin shah. Namar ngi ïa dei kawei ruh ka long ba mynta phi ïa dei block kaba phi. Ïa ngin leit, ngin leit katu. License? PHDC license? वो अप्लाई किया था, वो आया नहीं। तो आप ऐसा करो, आप अभी तो नहीं ना? हाँ, उसको अप्लाई किया हुआ है, वो आया ही नहीं। एक हफ्ता देगा हमको, एक हफ्ता देगा, बनाओ। तो सर, वो अपना एक हफ्ता देगा नहीं। नहीं, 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 आप बनाओ। नहीं, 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 ठीक है, बनाओ तो बनाओ, पर जब हम अप्लाई कर दिया, तो एक महीना, मतलब, 15, 7 दिन के अंदर तो वो लोग देगा भी नहीं देगा। नहीं, बोलो ना, आप बोलो। भाई साहब, नहीं किया तो फिर आप फिर बोलेगा नहीं बना। हम अप्लाई कर देगा, अप्लाई तो हमारा आप, महिंद्रा भी आया, टोयोटा भी आया ना। 7 दिन में वो लोग बोला हो जाएगा। हाँ, 7 दिन मिलेगा, 7 दिन बोला है। प्रिपेयर ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम तो हमारा भी हो जाएगा। 7 दिन वो लोगों को हो जाएगा, फिर हमारा भी नहीं होगा, है कि नहीं? सबको, सबको 5 दिन, 7 दिन दिया। प्रॉब्लम नहीं है, हो जाएगा। हाँ, तो आपको नंबर दे दो। नंबर दे दो। Ha kane ka por na ka liang ka HANM Mawlai Circle, kaba ngi la dep ban shu dep pynthymmai ïa kane ka seng ka jong ngi dang mynta dang ar bnai duna. Bad ngi la buh ïa ka thong ha kaba ïadei ban peit na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki mynder kiba wan rung ban trei kyrthep ha kane ka shnong ka jong ngi, ka Mawlai area ka jong ngi, kaba dei ka area ka jong ngi. Te mynta ka sngi kajuh ka por ngi la wan ban inspection katto katne tylli jaka hangne hapoh Mawïong na ka bynta ban check ïa kita kiba wan ban trei na ki, ka mut ki bar jylla. Ngi la wan na ki Mahindra, Toyota, bad ta ngi wan hapoh, ta, mo, ngi la wan hangne, ngi wan hangne hapoh petrol pump ruh na ka bynta ban check. Bad ha ka jingwan jong ngi ngi lap ba ki don ki nongtrei bar jylla ha kine ki company. Bad ngi la lap ruh ba ki don ki lai saw ngut, kam da bun than, ki don lai saw ngut, san ngut ha kawei kawei company. Bad kane ngi la lap ruh ba ki don hapdeng jong ka jing renew ïa kine ki license ki jong ki. Bad ngi la ai por ïa kine ki company la kumno kumno shi taïew ban pyndep ïa kane ka jingrenew. Bad ngi la ai ruh ka jingmaham sha kine ki company ne ki petrol pump haba ki ym shym la lah ban pynbit pynbiang ïa kane ka license hapoh shi taïew, ka seng kan sa shim biang ïa kata ka sienjam ha kaban peit na ka bynta kane ka kam kaba ngi ïa wan mynta ka sngi. Ki don ki company mo kaba ngi la leit mynne ba ong noh, ki don ka jingujor na ka liang ki nongshong shnong, khamtam nangne napoh Mawïong bad kham na ka Mawlai hi baroh kawei. Te hynda ba ngi la leit mynta ka sngi ngi la lap hi da ki jong ki khmat bad ngi la lap hi ka jingïakren bad ki manager jong kine ki company ïa kaba ki la ai ka jubab kaba nga la ong mynne ïa phi mynta ba na ka liang jong ngi ngin sa bud dien ïa kane ka kam. Tang hadien shi taïew ngin sa bud dien na ka bynta ba kan bit kan biang kata ka jingïakren jong ngi bad ka jong ki na ka bynta ban pynsngewsih ïa kane ka jingïaid jong ki jong ngi, ka operation ka jong ngi, namar kumba ka long hi ba phi i mynta ba kane ka sorkar Assam ka beh ïa kine ki mut kiba sah be-aiñ ïa ka sorkar Assam hapoh ka shnong Assam. Te na ka liang jong ngi, wat na ym dei tang na ka liang ka Mawlai circle ka jong ngi, ki circle kiba pher bapher jong ka seng HNM ki ïatrei mynta da ka jong ka jong ka bynta ha ki border area ruh. Ta ka daw ngi ruh shim da ki sienjam kum ka Mawlai circle ba ngin leh ïa kane ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingïathuh ka jong ki ka long ba na ka liang jong ngi ngi la pressure bad ngi la stress ïa ki ba ka jingkwah ka jong ngi kum ka Mawlai circle ka long ba ki kam kiba ki Khasi ki jong ngi ki lah, ka mut ki jaitbynriew ki jong ngi ki lah, ngi pressure ïa ki, ngi request ïa ki mynne ba ki dei ban ai beit ïa ki para Khasi ki jong ngi lane kita ki jaitbynriew ki jong ngi. Hynrei na ka liang jong ki ka jubab ba ki don kat kine tylli ki post kiba dei ki post technical work kiba ki Khasi kim pat lah, kumta kim banse ban hire ïa kine ki nongtrei kiba nabar jong ka state. Te ngi ruh ngi la na tang na kata ka daw long ngim shym don shuh ban ong ban complain na ka liang jong ki namar ngi la sngewthuh shai ba kam don shisha kata ka possibility na ka bynta jong ki ban wanrah ïa ki Khasi ba kin trei kum ki jait kam. Te ngi la shu pressure kum ong mynta ba na ka liang jong ki hap pynbiang beit ka license. Da long kumno kumno kin hap pynbiang beit ka license. Lada kim pynbiang ka license hapoh shi taïew ka mut ngi ngim ailad shuh ïa ki, ka mut ngin hap ban ong beit ïa ki ba kin weng beit na ka kam. Ha ka jinglap ka jong ngi mynta ka sngi ka long ba ki bun hi Khasi. Ki bun hi Khasi kiba trei ïa kine ki company. Kumba nga ong mynne ba tang na ka daw katto katne ki kam kiba ki Khasi kim pat lah, kim banse, ki company ki la batai ïa ngi ba ki la buh ïa kita ki non-tribal ki ban trei kine ki kam. Bad ngi la ong ruh ba phi dei ban ai la kumno kumno ka lad ka lynti ïa kine kiba trei ba phin phah ïa ki training ba kine ki Khasi ruh ba kin lah ki ban trei ïa kine ki kam. Ynda ba ki la lah phin hap ban buh hi ruh da ki Khasi. Ym dei shuh ban ailad pat ïa ki dkhar. Namar donkam ha kata ka rukom. Namar ba ki Khasi jong ngi kumba ngi peit hi ka long ba dang don shisha ka jingduna ha kaba ïadei bad kita ki bynta. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.